perlok mentah kalau dari kas teng senya ke jing sisa tang ba ngayok ya ka phone call mente khat RBJ menmit pangadang wan program ngadang supoi haji hajing ngayok ya ka phone call na wei na kilong ying jong ki produk persnam ki jongi ki paong ba ki don kam ya kata ka jing yarap ka ba ka wei na kilong kami produk persnam jongi kisah banbeng kisah tumbor tengam tip hakan ukurkum kisah isa banbeng isa tumbor te ngelak kerpat ki bangan sawan nok lesai ru ki ong yang apa kim sengau long shu bat ki don kam pelat yang ta bangan yo ban ya kenduk ya ki ban saki ya kijing sisa bat bangan yo ban ya rap lem lam ta joki te ngamban si ban ngadon mentah steng nanti ban lej ban jungo bat ban ya kenduk ya ki ban saki ke ai ke baje bat ka jing sak thumbor ke bakum no ini ilong kemi bat ka jing rap ke bakum no idon kam yang i kom ki prado ki persnam hakum kani ke puar de tongin ya pej mentah ngalajan poi sia ke jaka ke ba ki syong kisa ini sak skor sipang arpang ke ai ke ba ngin sasaki ya kataka ai ke baje ya ini long kemi jong ke jat riu ke jongi to kong tu to ya thuk pis ngau kum nom ta ranga songsi nga nomor ba naduk perbawan ka kun jonga chana wan yalam lok ki phone ba ki pan ba ki ong ba ba o bangila ana kum bali kum no pin perkhat ra bangila rela suma re pengila you ngila ab ipe hospital kum no pin perkhat ra ki ong kum ta ki phone ba ki pendek ba ki ong ba ai ti klung ngin ringin pej mangi ki ong dong ki kwa ba ikun jong piken ki kwa ban ri maki nomor ba itai kong gansi jonga imdan kun ra te porba kile ya kata ka bat certificate ro ngam tip ranga ngam tip nomor porba shap nomor porba yuiti klung ro de ba shu shap pun nomor ki ngam dan linti khara phi sitam gumne tangi hap shu pun na ta da te porba ngali shem ba ya ka bat certificate ngapai ki ai ban da ka jat jongki ada kejat jongki jong lok jong piken kamu pi husuk pi hun ya kata bagi ajat jemta ya kata tanga ngam tip ngam suk ra pi kwa ban ajat sana jong nama ngakha manga ngapun manga ngajanjar manga nangalong makana ga kun swat ro kade ka kun jonga ai kata te ki pendek bai ki phone te ki kimla kim kot bor shu ki phone no itai kong na pamadan ting makile te na ying kendiat kim perlut ra ya kata tengah itu hok ba kendiat kim perlut na ying ki yarap atu ka por banget yang apa hospital kadang dai ka por election pi panjang yarap na tu kendiat menong na ying hi bakin sai siting karu ki supan ram nang tu ta por ba ngat yang apa bitani ka poi ga ram hadu nyau hajar te ki ang kum gane ga apot ngimpat julam basha keren banyak ki doktor basha keren banyak ki breu te ki phone ki pancing yarap la pun ha te iwan yarap itai kong basa pom badan reting iwan yarap i pelaj ma i da kata ka smart card jong i ila pelaj yang kata ka smart card tama kam long ra ka shilong black and white beng tu kan kam la ra te ngabadang ongani ngabale bali ngajenjar ngah dokat ne kan ngam kwa asyo pangan imah pertai nomor balai hoai ngade mo ka bro ka kunswat tambah ilari email mersen kaya nga ila klat no IT no ya email jong ini dafi hangde IT pi pari pi nama ma iru naduk perba dang dan ngatarai kendai benai klat no email jong ngabra ngala sngo jan ngala kam keme no kanya ini email jong dafi kumba jenjar ma kumbari ma tarai ban ki bahing jong ulok ngakim la iman ki ila perlut man basita mga daki haja daki pawaja perbatia nga hapol meliru si tingkaru
na ying mdan ra bangat ya apot ni grem ru shiting karu mdan na bahayun jong ulong kiwi yarap ki bahi ki paralong dang de election hatu lite buan hagi ba ai bahasa patiam para marjanum turu ki ayang asih hajar lane kat sanspa ngangabo tambah isim be itai kongensi ya ta ngai thu hang mo lande ki ong bang thok ru ublei pat uyu i nganga thep apla nganga li sabar nanga wan ngape hape mdon shu tanga kli pila simapi yong ho ai to kamat san no anga ta dala khangai khulung ru ki aya nam tai khun jonga ki sem nanga ai ulok nga bade ki ong beli pi ai beli pimbu menthen ayu khulung nga bah banga ai ulok bane ai pi sia da bam ulok ru namau deu kupata umat bam kan nanga bam ngaru ngade ka kemeta ngamat bam tambah ban ong hi ba penlut na ki si tengkaru kim penlut ra ki panram natu ki yo si hajar li panitai kiau te kataru ki pha siu ngi ladap siu kelin ulok ngaru ta si hajar ngi ladap siu ngi ladap ai nama ki ong hanaba ngasu panram ai no tangi ladap ai ula belau ulok nga hasnong hi to ngi ladap siu ta si hajar ya kata ka jat tengah ngantep nga nama por banga su por banga thar ta ngam song tho shu hapor banga muli sha ka ber certificate ngape kata ka ber certificate padang lingo nga keli ulok nga ongkum no ka jat ngam ding nga jat umba nga jat jarwa kumno ki ay ka jat jong phi ya ka khun jonga shwa bakin ai jat i kun ba penle ba skit ban ai sa ka jat jong ulok jong phi i kun jong phi ki panjing bit nem lapi ya ha ki kalam ayu ra nama hatu kapor ngadang thia apa hospital ki kalam kan jok ketin skin tendo ki shu nga ni le ba certificate nga am sha nga ni le mga kartang pin ai dekat ai nga nama hatu kapor 4 lau ksai ra na ba pon kyang dala lau ksai ta pilayo mi yo tengah dong dala yo mi sendan ngan salit le mga ka keme mga bakata te nga badang am te ba kiladap le ya kata kaca ru kiladap ai te hap te marsen ayum tu lali chi ong hap le la ba sufket kyong ong ngi ladap le staman chulik shaw kilik shaw no tama phi ba ulong jong phi tingi shaw kan por balik shaw badang apa ya ta ngapan ya ta ba sufket marsen pan ngasem ngapai ngai i banda kaca kaper tanga ong kum nom tan ne kaca nga kana kamde kan jan jonga te ulok ngaru ong tepse ki ong hana ba kila sumar maki yang hana kila up maki yang po hospital hana kin anda ka jan jongi ong kata kami habra imde te bakha ba pon maki ngakha ngapon mangata kin aga jan jong kami ga ong ta te dalak po hiyang beda ngai la de ba ngalapun pelar ga jeng perkan ngam kwa ra bang keran mo ho ngam kwa ra ba ken Shakir ban snew na Chanel ban snew ngakwa ba kajing bah dan kifun ba ki pendeng ba ICIT kun nga bada kajing iyu jonga tanga ngamla ranga nga teng asngo kumban lit no yap kumbang asngo kumbangan bet perkari kulung mener ngamut ban ai tamba ki ong hana ba ngi ladap ai hapo social welfare hana don bok ba pilawan ai ni klung lada pimwan ai ni klung hana pi bad ulang jong pi hap chong haji ngom belingin chu chong mangi haji haba kade ka kun jong ata kum nangin chu chong ma pi kan hap chong nama ba pi chuan khne i kun jong ata ki ong hana don bok ba pilawan ai ni kun ki ong ta tengah pada mengkuat hidup bangan bunya nama sabade hapo iyo sabade hasurok tangan kuat bangan bunya ban iyo memang semua le ranta tengah bangan ana dakwa pet sawan pet kiom ta malas ngin ko nangin sawan bu ngatangin saya pet ya kata piwan ne piwan bu rene ta ngin saya pet ya kata kifun bet ki pendek bet bangan tiak bangan ai bu ya kelung rong ngam nang syung ala super kar ba nga bada kata ka jing tiem dong nga bada ki ong ba pihak syong jil ma pi arngot ngas nguling ngo gan kum nangin syong jil mangi arngot nama ba
kade ka kun trai jonga ta nga kha manga ya ka long chong manga ka trai kam so ya ha branga ong to hana phise arngot hana ya sa shne berla shne dala yo pisa sawan chtai saya mi langa jong ka yang ong dalilingan numwan shu rashtai kumba phisi yang phim hun yang bangan sa ngaban ulong jonga phi ipe yang tambah ngade ka konsuat phi ipe yang tambah nga panggum ne ken ong ba la pelut la pensap maki ken chupan ya ta ka kun sakata ru hana ki ong dam ai ri kun ai ta ka lai lang bai ab yang po hospital dam ai ta ka lai lang ba lada phi bet ulok jong phi phim ya ai ya ikun ki kemut hap siu ya ki lai lang ha manu ba ong ya kata kan ki ong i kong gan si ong i kiao jong ide ita ba wan sau mani kun lung ba ong ha i ong ita gan i ong ba hana siu ka bai ab mga hapo hospital siu ka bai ayu mga hapo hospital namanta jong phi ka ong ta lada phim ai ni khulung lada phi ai ni khulung bada nam don kam depan siu onga ka dustur ayu kata ga an ayu kata onga hato phi ju tip sa hato phila ju pena sa bahap ni hap le amta nga onga yaki meneru bangan pe iki ro ngam kwa ra ki kro mena ki kro yang ngala ya thu imi ong ki kro yang namar balai ki kwa i ti khulung ki kro nga bada ban ong ban bu kadak sniu shaki ro ngam kwa ban bu kadak sniu shane ro ngam kwa namar balai ime yang ai la pani kai ba ho ai ki bale sniu yang ai ki male sniu tambah uble pat utep kan banga pang be kumne ong ngim la riban sumare ka long jong me ki ong yu long jong na libu no che ba ne ba me likhar ne ba me li chem libu na to shu ba tai ga kan det kan long ba phi kum ka kami phim kwa da le ru yai kun jong phi ban le ai chat sha ki wei ngam kwa chat be chala de na mga khang apun mga ta sa ka wei phi don mar wei man ta don mar aya ka kun jong nga kwa menta hinga kwa bakan don ha nama kadang bu ta ki ong hana ba sa stay hana ni kun hana bot than dai phi bot ya ikiao ten men toy li hana ba da don phi stay ro bot da hana tang por babu aba la don lang hatu bada iklong ti kwa be kan ban le chatu ngam shu batai langa kan dia mo kalong kum ne to sisen perkat lese kidon ke jimut ba bahar ngimtip ke kata ka igi jimut choki senen dat mo lese kidon ke jimut ba bahaban ri bahai kun jongpi namar ba lese pijen jar ka yo ka kot mo ban pa ban psai kun ngar ta umpa kan ban yu nama bangar ngala long konsert si kun jong i long konsert umpa ra kan usen ba fun yang atu sin ayo sngo ka kun jong ga yam ngabangam kwa bangang snga ba ka yam nga onga pet lada piit hok yang di kun jonga ong wan ya lami kun lada ki ong kumno na yeng na sam jong pero aba ngi arngot ngi e tang ong wan ba te dala im tu wan ya lam ulo jonga tep da baki wan bot na den ha ba poi hang tu bada ki khne ki ong aneng ngan ra manga ong kumno pinchora ma phe ha ba ka kun jonga ta ngan ai bu manga ngan ai hang na po surok ro ngam le ran dai kun lade ong ada lada pikwa ini klung ong ya sa police station ngila le chakmat ha ma ibadi jrong kti tai kong kan si khnyat ya imai khnyat ong phi wa jo balance start ra hana phi de yu hana phi wan balance start i jrong kti khnyat te imai ngi bada im sabade ya po surok bada am long ibu rom ta ngim kwa ta ban ya shot na ban ya yu po surok ong lada pikwa ni klung ya po police station menta he maki bada tu gila phone no hieng keng ken wan na yeng ken wan ayu kumta lada de shisha kita ki bre ba ki kwa ita kilong hat tu gasngi hi gila wan ta tambaki ong in sawan la sha ru kim wan ra namar baki tiang namar ngate kat kum ga hok ta kade ka khunjong ngata nga ong ba ya sha police station lada pikwa apa police station phi de ban rai ki kwa bi kun jong pi ken nomar ba long ba ki ong ba la da phi ai no i kun jong pi haki kamut ba nai siu shu
Hoi. lak eki Hoi. tilada phim ai Lada kun ngam ai ka bada siu ngahap ya siu kan. Hoi. kabaya yu kata kalai lak Kabai up maki yang ah po hospital kabai long gum na kila jenjar kila up yang ah kan ki ong mut sutit kini kun kin chu ong na tang ba o ba kila up maki kila penlut maki kami hap hi kata maki lite si tingkar kim penlut rapor ba thia ngah po hospital ngathia po bitani ru dagi we ki wan pelai ngathia po ni grams ru dagi we ki wan pelai ki yarap siu ngathia syai ru ki we ba ban ong na ying si tingkar kim pan ada kata karam ru tang si hajar ta si hajar ru ngila dep siu ngila dep ai nama ngila dep pan ta ngila ai te man ta pisau kum no yala dia ngamentan ngam nang perkhat syo dan nama aga jing kulumar jonga aga jing bon jing perkhat jonga em tep ngale ka babahan ngale ka basneu na menne ba shimiti kun ro ngam tep ngala long kum ka be da nama stang dadon ba nong yarap ban yo iti kulo ta ngong yarap lang kai maka kulung kadang katwe benai ta kadang bu ta kalau ajan dap senem hi ki isi ang nama kim suk ta na yeng ki ong ta na me mela be mela wan yalam ga breu ka bam don kur bam don jai ka bam don yeng ka bam don sam nga kumut pia pipi spa kan nga tang ong ai ulok nga ong pi bam ka jam lu ro ngan bam ulok jang sha ban un yalam yang hayeng jong u ong pe ngi te ngi ba dong nga pe ka bo dong nai ka baru spa nga pe tang ka jing long jong pe tang men sem jong pe pi ba nya e mangi arngut chilong nya sung thu jingmut mangi arngut chilong tala bya ong ya ta ka ba spa na ta ba dong na nga ngam pe ra tambah ki bahayang hasam jang ulok nga bade lalong nak kembali ki bi spa kan tu shu batai pi haknur kom na du menno bat kat no beje e mene ba ki yawan kedi imta arbaji kiwan te kane kawan beja dukan chunga ka sukulon be thalep kaya munta ka kelon be tengong balai du kun jonga kala yam kala linia tengong sei ta kun ong balawan sim tengah keli kan balai giwan keni jubor ya ka kun jong pia ba pi kanong kha kanong pun ka badai hok baneng yo kan tiel ka jong ka kun balai gi le jubor mo lara ka kemi kamon de balai jubor kata ka wei ya kata ka kur kata ka jaj ba kisim jubor ru ya kata ngaso penrem ba ngaso persya ba balai ka jaj ban ru jongi kasi lara ngi ya sniu sia jar ba sniu bot ulok ru em nila ban ya phet ya ulok Henry ya ka kunte haim hayam hatngan hakadang haterpeng lajong ngamet ba pilayo sngau pilaya sakhi mo mentakasi stengmit namar ba pilaya kerpat tengam ban se ngawan nga wan sakhi wan jungo ke ai ke baje te pilaya thu kuma pilayo sngau hi te hot le se lada kum ki mi pa kimla ban psa ban pije ya ki kun kadon ka hok jong ka sarkar ban tuklar la ne ban sim hanrei haba ki mi pa kidang don kidang la ban psa ban pije te ban wan sim jubor ya ka kun la ni ukun na ka ti jong ki pa ka long ka ba e kham tam le ba omdei na ka liang jong ka department sarkar la ni social welfare lane omdei baki wan sim da jing yastu jing but lang bat mikpa lane da jing ai kulut men sim rei ki wan sim da kabor te ba wan sim da kabor kani kala dei jing le jubor bat sakawei ke ai ke bangim sola pediang kalong ba komno klempan jing bit na kakmi jong ikunlung ki sim jubor wat ya kajat ka khong sha kitaki kimika haot ngamdon hang ne bantu klar ya kamyeng kam sem jong ki wei tang ba kata kalong in general ka ba ngim sola pediang da leiru lada ka kmi bat ukpa ki ai ke jing benjur lang ban ai jat ai khong sakita ki nya kha la ni kmi kha na tharai
kata kayak de kumwei henry ban ong pan shu le lendat na ki mi pa le se ka kami kuma pika la pan pau mene kam skawi hap ka ong kam sew la pediang de ngengaj scam ba ki bor jong ka an kom ka social welfare ka women's right commission ka child welfare committee ka child welfare commission lang ne wat ka district council ka KHDC ru ka haban tuklar lem ya ka bakum kane ha ka ba ka KHDC le ka de ban tuklar bahai kane namar ba kumno ban su ai la ne ban su sim jubor ya ka jat ka khong klem ka jing menjur jong ka kami kham tam le ha ka dustur jongi u khasi mo kom ka jat ban riu ngitip boro bangi dei kata ka matrilineal society kata ka bangi ai ka jat ka khong saka kami te kalong ka e ka bom la priang ba kom kini ki e jing le don bor kom ba pau ha ka ba ini ilong kami ibala sakni ikun menta but ha ka ba ila long mentally physically psychologically abuse ya i menta te nakaliang jongang apil hang ni ya ki bor jong kaan ya ki komiti ki badai pet ya kom kini ki lain ba ki dai ban tuklar lem hakom kani kapor namar ba ka ai ban je ya ini long kami lada kamdon ka solution hadin jong kani lade umdon nong yarap nam ta jong i kani kala long kom ba ki dai ki victims namar ba kila sakni kat ikun balapun kendai benai hakpo te ngas ngau ba kalong ka ai ka bom la priang rei lada ka kami bat ukpa ki ai jing menjur ban ai sakanu kanuru kata kamper den rei ka basno lengo isu kuma phila yo ngau ba ong ba lada ki ai ukun lane ta ka kun e kun long kamut ba kim don kam ban siu kata ka lailak tingka rei lada kim ai kamut ba ki hab ban siu kata ka pisa ka lailak tingka ka bai lut bai sep jong kita ki ba kila ap hapo hospital kila yarap ban sumarlem namta hapor ba yo kun lung te kata ko mga ong nadu meni ngam don hang ne ban tuklar ya kam ding kam sem jong ki wei tambah ba ki parado ki prasnam hang ne po gejat benriu ki apil sia ka jing yarap ngas ngau ban mi sakmat haba ngas ngau dei ya ka ban penrem ngahapan penrem ya ka bas ngau dei ban kersan haban kersan ten rei ka ei ka ba ngas ngau ne ka long ba ngam sola pediang kham tam ya kata ka jing sim jubor ya ka jat ka khong khamtam ya kata kejing berngam bersit but khamtam kejing sim ye kunlung klem da yo kejing menjur nakikmi pa omdon an omdon authority ba kham halor banikmi pa kat ba kikmi pa kidang im bat kidang tibriu te bisar hi mapi kom ki paj ba no snong hang ne po kejat benriu hato pisno dei mo ka bakum ka ne banji ha po ki imlang ka sat lang ka jongi te ngaj kam pilayu i bat pilak saki pat ngaj kam ba kini kibor ki badai pet badai khmi ru kinmi sakmat ban tuklar lem ya kini kam